Hello friends, good news naman tayo ki iwe te baro man tang adon ni pokas nong malyong krishane te ha ni ngadon bat ini imam hani ke jaka hi jong i te ngamla kan dapen pa bat yusngu yu play try kan rat jong i bla pelong bla thau ni kham tam di MD and CEO Dr. Sanjit Kumar Sar jong i lawan ra yang platform ka ba ha bat ka ba kongsan hadu ta nam ta ka jing jong i brio de leng ba jong ni ka dawai jong ka de slepios shibun ba kibru la yo kan ai jing ko shibun ba kibru la yo ka jing ra kan ba de dawai ti man tang dan ba ni imam ngak kwa ban kli jing kli imam la si ngado ba isdang ban yo de jing pang ba hado ba shop in second do enga ka ai jing chitom ka jing i ba ka ai jing long ha khot la jing i de mam phila ban share dala de mo phila ban yitu dala de ka ai man shwa ha ka por ba pisdang ban ke ji kunlong phidan ni am ka jing ka jing pang ha khot la jing phino kadang di perbadang kiri kelung kelong kesan cikijat semarang lah ambil banyak dan ni menteri ban ni apot langkit tapi pidang la banyak bagi pidang la ban tre kita te kamot ka jimpang ji stom ju pi ka tre kam lani ka tre jor ngadu ba pi sedang ban yo ai kunlong ne pi dalam dep khai kamot la dep khai kunlong te kamot han ka pot pi di dawan ai mam jadi na no klau ko la tena ko lang klau na sibet merang orang adik dawai ni nani sno orang adik sambangam longam yo te ta ka dipat kamot kim ya rap mo te dawai hai te kamot ha ka pot mam pi smu tho ka jimpang ju pi ka tre kam lani ka long kumlong ka ti kita jong pi long ap tu ba ka jimpang te ka long ka pesan ke ya kiti kijat bat ina tu ba ka de ni kiti ni kiti lai kamot tim la ba banyak banyak mo ha pot banyak demla banyak ma dai kamot pinek trai pinek yu tim la mo ha pot te kamot mam ha ka pot man shwa pila le jing le kum do manu pada ba optin je pila manu ber bayalam pi dalik na pula de cimbawai tu na abi le tadi kamot pi banyak tadi tim la kamot mam nadu ba pi kendu yang lani no ba mo nadu bangawan ba kendu EP le singa tip le image pi mo ba pi stom pi pangkom ta tinggal ai kan ba image pi ngala pen size pang ni dawai man ta mam pi smulong kum mam nadu ba pi stang ban di namar pi on nadu ba ikha pi khai lung dai ka ji pang ten nadu ba pi di ni dawai pi smulong kum mam nadu ba di ni dawai ngong ayo ni kata ka jumpa te ngati ni dawai ro ngati tang 11 tiang mo na di te ayo ika jumpa si bana si teng denang kat no ha jam pi sim noi sampai dawai te kadang letak si po jam kamot pi di si bana si teng si po jam tingka te kamot mantap pin le sho ramang kata jing ta ka tersan le sho to kuble shibun na mi pi leng baga jing persang jong pi mo ni dawai dia ka por banga ye thu khana la ni ka por banga na pensung thu ipi mo le si ka por ni kong ti pim don ke chini an remen tap ade pio ka jing kot leng baga jing persang jong pi the good news sen pat ipi iwe pe baro kong ki fighters baro ki badan pa asli pios wellness private limited mentang amna kan da sungu shishai Dr. Sanjit Kumar Sar jong hi ningkong leng ba jong ni ka dawai ki bobon ba ki bru la yo ka jing kot nang ni asli pios wellness private limited tingong kuble shibon mam leng ba jing persang jong pi let's say ki bahi ki pasam jong piru kin yo ban shin kan talang kin yo ban persang lang ya kan ka dawai jong ni ka asli pios wellness naman ngitip kalong ka dawai ko bahani ko bahatang mo leng ba jing asli pios ki bobon ba ki bru ki papang ni yo ka jing kot ba pura manta tingong kuble shibon mam pi let's say leng ba jong pi sai sen pat kin sa bang shikiwai ai lang shikiwai mo persang ban ni thu lem shikiwai kum ba pi yo ka jing kot te pin ai lang shikiwai kum tangum ta hi mang kuble shibon ya ka jing persang ka jong pi lama gi dawai but ni snu mi dap ka jing kaman ka ba khra kham tam ka jing im ka jonga ha ka por bang kan do i nga pei bang i ka jing pang ji tom ji ka trai ha ta ta han re man ta nga snu ba ka jing kaman ka wan kham tam ka jing ba bat ngan ai ru ka jing kaman kham tam ha i Dr. Sanjit Kumar Sar jungi i barawan ra kham tam kar pang hi dawai jonga ni ka asli pios wellness private limited tengong tang kum ta hi kuble shibon kum ki perlok perok persang ban ni sam lang shiwai leng ba jonga ni ka dawai pio hi ka jing kot ka bora kum ta kuble shibon